Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kumlai shibun ipi ngelawan kenang ni ha Mumbai nakabenta ban penkre ya ka Curtain Raiser nakabenta ka festival ke jongi ka First Meghalaya International Film Festival. Koi ka main festival ka First Meghalaya International Film Festival kan long ha Shillong nadu ka khatsau trek hadu umaj jong benta usnam hi dan rei hakajuk kapor kum si benta ban promote ini ka festival ngilawan kenang sini Mumbai nak benta ban pelong ya Curtain Raiser. Kini ka Curtain Raiser kalong ban promote ya kini ka main festival bat ngin pelong ini ka Curtain Raiser haka South Tarik haka ngamur banang haka Atarik jong March 2023 ka jingtemu hi bakongsan kalong nak benta ban wan hang ni ban pelong ka Curtain Raiser ban khot ya ki breu ki baidan benta haki Bollywood ban khot ru ki khasi ki basyang basa hang ni Mumbai ban khot ru ki wei ki badan benta haka film industry kenang ba ngila ru ban atrak ya ki wei ki khamtam ki Bollywood movie bakin wan haka jaga jungi ban wan ring dur haka jaga jungi ban njuru ban promote ka tourism kum ka nuksa hila ban yu hak pede bakin ka jing ring dur ya ki film ya ki Bollywood film ka kentiu ya ka kam chua kai perthai kum ka nuksa ka film rock on to kalawan shoot ante highlight lum bat nak jing wan ring ya kena ka film Bollywood ka film rock on to light lum mentak light lum kelak lalong ka ni ki ceka jungok kai perthai namar ki briu kala yu lang bai to ka ceka de lang ba kani ka Curtain Raiser ikwa ban invite ya ki production house di badan hang ni Mumbai bakin wan ya ka ban ring dur ka jela ka jungi bat kalong ban yara ka tourism bat khamtam nak kam ta ban ngetiu ya kani ka karchna film ka jungi de ngingi scam ba hakini ka sgi ka Curtain Raiser sawan ban ishim banta bat ngidon menta nak kata ban pengkrak belum ban pelong ini ke festival ban ngi scam ba Curtain Raiser kan long ka bajob ban ngi scam ka main festival ro in yo ban tip namar ba season pangilawan hang ni kuwi ki jai beriu nagari India ro kala ban tip ban ngi khot iki bagian yawan menta hang ni ke festival tanggung tahi boleh sebut